U M Bhalang Shadap uba dei uba pynïaid ïa ka parking Ashaka naduh Motphran shaduh Bimula ter ter hadien ba la ïohi ïa ka jingjyllei ki kam sniew khamtam ka jingshah kem ba ïadei drok hajan ka parking Ashaka ha Bimula. U la ong ba katei ka jaka ka long kaba jyllei bha naduh mynshuwa hashwa ba un shimti ban pynïaid ïa katei ka parking. U la ong ba ïa kato ka kynthei kaba shah kem ka dei kaba u la thap teng mynshuwa namar ka wan ban die drok ha kitei ki jaka. U Bah M Bhalang uba la shah pynsangeh ban phah ïeng Ashaka ha katei ka jaka. U la ong ba kane ka jingphah sangeh ka DC ban ym shah shuh ha katei ka jaka ka la ktah ïa ki paidbah ba leit ba wan da ki Ashaka haba ki leit ki wan bad ym tang kata ka la ktah ruh ïa ka kamai ka jong u bad ki nongtrei. Wat la katta ruh ka jingbym shah shuh ka DC ban ïeng Ashaka ha katei ka jaka kam buh shuh ïa ka jingshngaiñ ha ka leit ka wan bad ka wanrah ïa ka jingsniew ha katei ka jaka khamtam ha kaba ïadei drugs ne dih drugs. Ba u kane ka parking la lah bud bha ka jyllei kam sniew bad khamtam ne phi la i man ha kato don kato ka kynthei ba shah kem man ha kato. Te kato ka kynthei dei hangne ka shuwa ba kan shah kem kato ka kynthei ka dap shah thap ba nga baroh. Ba balei ka wan die drugs hangne ka kane area ba dei ka parking jong nga. Hooid nga wat na mynta nga pajuh ïa ka parking. Tang dei pat ka nang hap ka jingpeit ka jong nga ka sngewthuh. Tang dei pat ka plus sngewsih duh mynta ba balei ba bym don shuh kane ka parking ka safety ruh kam don shuh ha kane ka area. Bun ki nongshong dukan ruh, bun ki nongshong dukan ruh ha kane ka area kane ki lain baroh. Mynshuwa ki nai khang 8 shiteng, 8 shiteng 9 baje. Mynta pat 7 baje 7 shiteng. Ba balei kam long safe shuh ïa ki ba balei ban ïaid ban ïeng ha kane ka area. Ba bun ki ba la ki kam runar, ki kam thambor hangne. Wat khamtam ruh ki la tip u drugs la jyllei bha ha kine area mynta shipor la i hi da ka jong ka khmat. Tang dei pat kaba sngewsih da ka mynta ba mut khamtam ïa ka kam ka jam ka jong nga ruh ki la pynduh hangne. Nga pat ki la tip nga la invest hangne, invest hangne ka kam mynta de. Mynta pat nga hap shu shong beit kumne beit ma, kumne beit, kumne beit kham kam kham jam. Kham kam kham jam. Te plus sa ka mut ban leit check up ïa u khun ruh. Ka pisa ruh ngam don shuh re. Khlieh ma thma kane ruh ngam don shuh re. Ka tip hi ruh. Mynta lei ngan shu buh lada nga jia ba ngan ïakhun biang kane hooid ka pisa ngam don shuh re. Tang dei pat lada jia ba nga don ka pisa nga lah ban, nga lah. Te kaba suk nga lah ban ïoh biang ïa kane ka parking. Tang dei pat phi mynta phi la i hi da ka jong ka khmat, phi la i hi. Wat ha ki media ruh phi la i hi ba la bun ka jyllei kane ka kam sniew shane ki area. Naduh bym don shuh re kane ka parking. Naduh bym don shuh re kane ka parking. La jyllei bha ki kam sniew hangne. Te hynne pat sa kawei ruh nga kyrpad rit ha khmat ka DC, ko DC, nga kyrpad rit ha khmat ka jong phi. Wat long maw dohnud pyrkhat lem ïa ngi ki barit baria. Khamtam ngi ki im jakpoh hangne. Pyrkhat lem lada phi ko DC, lada phi don kata ka mynsiem, phi dei ban wan inspection shuwa kein ïa kane ka parking, ïa kane ka parking mo, phi dei ban wan inspection shuwa kein shuwa ba phin khang. Kylli pyrthuh nangno phi ïoh work order, mano ba ai work order ïa phi, phi dei ban kylli pyrthuh kein. Pyrthuh. Te mut sa kawei nga kwah ban ong ïa phi. Hangne lei ki ba trei hangne ruh arngut laingut kiba don qualification, kiba dep ka jingnang la dep ma qualification. Tang dei pat mynta phi la tip ka pyrthei ba duh kam duh jam. Hooid, nga lah ban ai dei bai nang barit baria tang dei pat ki la ïoh ka myntoi ki ma. Tang dei pat kawei duh kaba nga sngewsih duh mynta ka DC ka shu leh mynthi beit. Ka shu leh mynthi beit. Tang dei pat nga pat hangne nga ba im ja hangne ha kane ka area nang shano kein mynta ngan kyrshan ngan pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem. Hooid lada u khun um don ha ka jingpang jingshitom ngam khuslai re. U khun ba don ha ka jingpang jingshitom plus ngan siew ka bai duwai namar ngan pyndap ngan siew ngan pynbiang ka pisa kaba ngan leit check up ïa u ma sha Guwahati namar kata ruh nga check up ïa u ha Guwahati lai tylli saw tylli hospital. Kata ngam len ngam thok ïa kata lai tylli saw tylli hospital. Nga leit check up ïa u sha Guwahati. Plus ngan pynbiang bai bam namar mynta lei nga shu shong ïing ar taïew lai taïew shu shong ïing nga sngew la long kumtu ñiew war. shu shong ïing khlem kam khlem jam mynta. Te ei kein ngan pyndap ngan pynpsa ha tang ka jingïap. Ngan thuh nga ïa phi ngam don, nga lei nga la lose hope ba ngam don. Nga ha ka ong beit mano kein ba kyrshan ïa nga, mano kein ba ïarap ïa nga. Ym don shuh ba ïarap ïa nga. Lada dei ka DC kaba sngewthuh, ka work order, ka work order kaba nga trei mynta this year ka pat kut leh. Next year kan kut, 1 tarik April next year. Dei ban sngewthuh kein, phi lah kein ban ong. Ngan phi lah kein ban ong ba ynda la kut kane ka term, ynda phi lah kut kane ka term, kane ka term ka jong nga, phi lah kein ban ong, oh, ba phi lah kein ban ai option ba kane ka tender mynta, ba ka tender next year phi lah ban ïoh noh na lehse na municipal ne no, no. Tang dei kaba sngewnguh kaba ong ka DC ka dei ka PWD road kane. Hooid nga tip lut. Ha shnong ha thaw ruh PWD road. Baroh PWD road. Wat ki king ki parking baroh kine area ruh PWD road suda kane. Tang dei pat khang lut kein ïa kitu baroh. Katu ruh PWD road te. Haduh mynta don, tang dei pat nga mention de kita. Ki don, ki don ki parking tang ka slip kim don. Nga mention de kata, ba balei nga tip bha. Tang dei pat ïa kita phim leh, ïa nga phi leh. Kane ka don ka jingwit aïu, hato peit lang ma phi ruh, peit. Ka don jingwit aïu kane ka parking, kam don jingwit hangno hangno ruh. Hangno hangno ruh. Lada nga don khlieh Mahatma Gandhi nga thikna nga la ïoh kane. Nga thikna la ïoh biang. Ba ngam don khlieh Mahatma Gandhi nga barit baria. Nga barit baria nga hap shu sah kumne beit. Tang ka jingïap kaba lah ban pynlait ïa nga na dong sha dong. Mynta lei nga ïathuh nga ïa phi. Kane ka jabieng la long kumba pait. Nga kumba pait beit kane ka jabieng. Lada jia ba ngim shu tum khun nga ngam slai re ïa kata, nga kren kata da ka jingshisha nga kren nga ïa phi kata. Mynta lei shano ngan kyrshan, shano ngan pyndap pynbiang. Mynta lei phi ïohi ha kine ki khyndiat sngi, ha khyndiat mo, shuwa ban khang ne parking, ki jyllei ki kam die drugs hangne. Mynshuwa lei don ka parking hangne lei kiba die drugs don hi, hangne kiba die drugs mynstep mynstep kiba thiah hangne surok, hangne surok, kiba thiah hangne surok, kiba die drugs. Nga wan nga chim dudi nga bam, nga beh. Kine kiba thiah surok. Nga wan nga shim nga bam dudi, nga bam ïa ki. Kine ruh ki tip hi, ki tip bha. Ki tip bha. Hangne lei ka parking jong nga, ngan ïathuh hok, ngan ïathuh ïa phi paidbah. 15, 16 tylli ki mobile nga la ïoh. Lada dei nga u briew basniew, kata lei ki la shu duh ei ki mobile. 14, 15 tylli ki mobile nga la ïoh. Kiba trai, kiba pynïeng scooty hangne. Hynrei pat nga u briew ba shisur shidur, ngam ju kwah re jong ka briew, jong ki briew, hynrei pat nga pynphai. Ha kane shuwa ban khang ka DC ruh, hangne shu kane bnai ba la dep. Hangne nga ïoh ka pisa ka wallet. 19,655 ka pisa. Lem bad ki ATM. Kata ruh da ka mynsiem kaba kylluid nga pynphai kato ka pisa. Pynphai ka pisa, dei u briew jong ka pisa re. Officer jong ka PHE. Uta u briew. U ai pisa nga baroh kata ka pisa. Kaba u ong shim buh ne baisa kane ngam treh. Wat tang shi pial ngam treh da. Haduh kata ka mynsiem nga long. Hynrei pat kata nang bha, kata nang ïa lynti kaba bha, kata nga nang shah beiñ, nga nang shah khynñiat. Hynrei pat mynta ynda nga la ïaid ka lynti pat kaba kdor, ong pat, oh, ba ka jyllei ka kam sniew, leh kumta, leh kumta, leh kumta, pyrkhat lem ma phi ruh ko, pyrkhat lem ma phi ruh seh. Mynta lei ngan ong ko shu kumno kan tang kata hi. Te hynrei pat ko DC da kaba ka kyrpad, nga dem rit, nga dem rit khmat ka jong phi. Lada phi ong ba ngan nguh sla ka jaka ka jong phi ruh nga treh, nga kloi ban nguh. Hynrei pat ko DC wat ju leh seh kumne. Please, kyrpad, nga kyrpad lem ïa phi. Wat ñion ïa ngi barit baria. Ngi ba im jakpoh tang nangne khyndiat pynsan. Please DC, tang kata nga kyrpad, khublei shibun.